Kakenhon jong ki hati khlaw hakamit jong arpu pratrik Nalor ar hajar arpu saw kilawan ban thombor biang ye ki jingthong jingtep bat iki yeng kisem hakashnong khatsan mile kabaha bapo Ranikor block southwest Khasi Hill district katkum ki tolong khobor bali olum le thu baki marrep bat ki jingthong jingtep ki bala sha penjulor haki hati kilong ki ding kwai ki so tron ding kat bat ka we ka yeng bat don bok hakate ka jingjia om shem ladan bamin saw Katkum kakerwak khobor nakinong yalam ka Ranikor Area Farmers Association ubak Michael Lingdo Presiden bat Kermen ke Rija Sekretari ke liat hu ban naduk kisnem baladep kaseng kelalet ban ujor haki bor badai khmi jong katanat wildlife kumjuru ha office DC mau kerwat hakabedai bat ka jingwan thombor ki hati khlaw Henry nakaliang ki bor office kila syukut tang haka jingkular bat klem le ai Shushu ke liat hu House nem baladep ka rafa kala penlong ye ke jinga lang pat ba la shimru ya ka rai ban set yap no ye kini ki Mrad Henry tangshi sngi arsngi nakaliang ki bor badai khmi kila kerpat ban nomle kumta bat kila kular ban shimkhia Henry kaniru klempoi she Karafa kala pen pauru bakalong ke ai ka basngausi ikipat nong rep bakat umentri rangba ka jala ukon rat sangma haba ulukal MLA jong ka Ranikor ulapen sngau ya kani kamat ahyeng dorbar thauan Henry uong penban ban ya salang bat Briew bat Mrad kani ka jingkren jong u kamut ba ukhenji ki nong rep jong ka than Ranikor kum ki Mrad kum ta karafa menta ka khot yu menteri rangba badan buram pas ngau ha ban wan dalade ban wan salang bat kini ki hati khlaw khanang bo un ngau thu ka nu ki jing kat ni ki jing penjot jong ki hati khlaw ye ki yeng ki sem ki marrep maryang ki ding ki siet bat penher serngeu ye ki Briew Kaseng kala berngamru baladakan tang yai jia bakini ki hati ki dangwan ban penjat kem ban sia ban lumbiang ki pat nong rep ban shimbiang de ki wei ki rai ki bakham ting